Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep kap mania fila pan call haki niki number. Kanong tu nong thok yaki pat ba lani kata ka bagi ong kaskama. Kalapla hawai urang ba bakalaluti nrup haulak tingka nakipat ba nong song snong jong kajala Meghalaya ling bagi kam thok jong ka yaki pat ba ling bagi kam online business. Kani ka brio ka bedon ni kerteng baper kum ka ilan na after kasay na sangma pakasilnya kalapla ya kani hakajing keren online but way urang ba uba nakasnong Sherwang kabadan ha East China Hill District uba Benedict Salahi uba lajan sya pengop haka Henry ulala apat ban pengop kela bahkan pelaling ba kajing nang jong u banyak keren uni urang ba ulalit ujoru sya Superintendent of Police ka East China Hill District Ugiri Prasad persya ya kani ka brio kabala pendan kambakla ya ka Facebook account ka jong u hadin kani USP ulapan mi da kajing penbana ban kentu ki pat ba pakidai ban husiar na kini ki lightly ki account ki balajer kerteng haneng bakim dai ban sya pengop lada ki yo kinu ki message ka opes USP kala kenturu ban pentip link ba ka cyber tip line ka khandai laipo lada ja badon kum kini ki jingja di kata ka jingja kalong kum ni ba ha kini ki arta yo baladep ka don ka wei ka message ka bawan hanga te balai nga mar sudap trekam mi kam la jong barabor nga site page mobile nga site le ya ki FB creator te hakata ka por nga i kata ka message ka bawan hanga batho da ka tin khasi ka baong ba phi mentoy bha phi onong phi deu bru badan bok bha te hanga hakata ka jing ngolongo jong nga pade nga ong mo ka e mo kata ka jing yo onong jong nga te i ong nga em ba phi deu ulidar bot jong kata ka company crypto bitcoin trader te nga ong ha ei mo nga hatu nga yakot bor mo banlong uta unong trader lani banlong to try jong company kat uta leader bot mo te namar hakata ka por nga mut try ba itai perlok ipreng ya nga namar mentag sngi pisayo i ba kata ka prank video lani kata ka le bunjaj rukom haki teknologi sistem menta social media ki bun ba ngong yo si ki perlok ki kwa ban le prank ya nga mo tengah ong toya thu hok bat kren shai hatu pilek prank ne kren sha ne wong em ba nga kren shisha ti hadin nga sngo ba auto perlok kren shisha te da ula kren shisha kumta pade nga kali ka profile uya thu no ya kata ka profile ba ui ba ki kerteng jonga ki pau kum uli darbot bat u ta u ba yo onong ya kata ka company te hadin kata pade anda ngala check ya kata ka profile ngalalap shisha badon kata ka kerteng jonga ha kata ka profile banga day uta uwe unong yo jing mentoy na kata ka company kamut bangala invest bro si kata tengas ngolongo ngan sibun te hadin dangalalap kumne nga reply no ito perlok nga ong de sisya ba piong te ngar sang kali to perlok hatu pila invest sisya ya kani ka kamne uong ngila lut si kata tang bahadin ngimyo ya ka profit dala be ya ka profit pade kala lock sundon ka mobile bat kala khang sundon ya u mobile jongi te hakata kapor nga thau no dikibui lajong te namar nga tip bangala danga yaj da kani ka mobile lajong kamut kan satip kan salap yang nga banga de manga uta te nga sim no bat nga pendon kam no da ka mobile ki perlok khnang ban lap ki jing sya te dangala le mobile da ka ta ka mobile jong ki perlok bat nga la sedang ban kren ki kitin ki ba jai bat ki ba jali je khnang ban pengop ya ka khnang ban lap ya ka jing sya te om bangarha tengka ne om bangarha ya kakam henre ketang ban yo lap ya kejing sisya te hadin kata kapor pade da ngala le kumta pade ngakren jali ju kala sedang ngop no te hadin bakal ngop pade ngala sedang kelibnya hatu balei pi nan pi yo ya katu kerting jong tu breu lani hatu tu breu invest sisyane kamut uyo business sisyane uyo onong sisyane em ka ong em siam yo onong
Kamut kaya tu hok nga ka ong lada pitre bane tre lang ngani tu hok. Te ka pak promise ro nga promise tang ban yo yelap ya kijing sisiamo na marga kerting lejong ka pahong ta. Te hadin kata nga ong promise. Te dala promise kum ta pade kala sedang ya tu nga ka ong baka sim ya ka kerting jong nga na po FB bat kala bu hapo kata ka teknologi laptop jong ka namar ha kata ka tim jong ki kidon ki tim worker kai kamut udon utau hacker special jong ki ubala ban hack lani ubala ban tho unubala ban le ka teknologi kamut da ka yerukom ki babun chai kamut ula ru ban bu ban tho ki ching tho kalong tik kumba pisiu jing siu langba UGP account lani langba ka bank transfer te hadin kata pade ngal akren nga ong ladap hi tu hok yang na dong sedong kamut ngan invest wat da ki peulak ru hadin bakala big ya kata ka peulak banga ong ban invest kala sedang itu hok ka ong bala da pitre etre lang kamut ngan pen IP silak si sngi arlak si sngi tinga ong da kumno ngin tre hadin pade kala ya thu yanga ba ha ka pin le no kumni da ka ba shet ya kibriu ong kumno shet ya kibriu ta ka ong sim wat iki kerteng kibriu nang tu sapen ai bengin pele laptop bengin bu bakila yo nong khnang ba kitu kibriu na ka to ka thanjong phi kin ngej ba kata kakam kadi ka bayo nong namar da kile iya ka kur ba ka kajaj de ki bru jaj nong khasi jantia kamut kin shania khna makin shania ban invest te hangta pade da kila lap kitu ki try kerting pade kin sedang ban berngem ne ban tha siu bisa khnang ban weng de kerting te kamut hakata ka por da kala de bithu jing sisa yang nga sedang yaj biang da ka mobile jong da la yaj da ka mobile jong pade nga kali balai pile kum tu ya ka to ka kerting jonga bat ka jubab ya nga kalong baka ong ba ka ne ka dei ka kam jong ka nga ong hato dei mo kata ka kam ban sim na kerting gibreu ban penon kam na kerting gibreu ban bu ha status screen kamut ba ulayo kamai kum ta ba kalayo kamai kum ta handre klem ka jingsha ka ong ngila ban le namar ngidon ki hacker ngidon ki special technology system ngidon ya ka tim nang ta pade lada pikwa bangin weng ya katu ke status jong pi de menstiu mardor san hajar tengka ha utau account jongki kena makin weng no status namar lada ngim weng pin sa syakem dala kibriu da kitu kibriu no pok kajela jong pi da kila invest ki senia ki i ba ka kur jong pi ka jong pi de hasipnar kin sedang invest te hadin dangi ngi klem ay ya ka bainong jong ki kamut kin be happy ki ba khamjan ban yo kem namar mangi ki ba sajinga kimlap yangi te nata ka daw lada phim kwa ban mat kum kata ka jing siuno san hajar tengka ban like na ka de jing bangin weng ya ka status te nga ong ye phi perlok hadin pande kata nga ong balai nga hapsiu ya kata te da kawai pade ka buit nga thau nga ong pade ya ka siu ar hajar tengka kabai na kamenta ka exchange currency US dollar to Indian rupees to Indian financial nang ta pade la hajar tengka nam ta ukut ban pha pisana international don kam ya ukut ban kabakan ya habang tinga ong balenga siwi kita ka ong em pi hapsiu lada phim siu kamut ngin spread be ya ka kerteng jong phi ngin bu be status baki briu kin yo i baki yo i ba phiu deu ba yo nong bat hadin bangil asyet iki briu kamut pinsa sya kem no mapihi namar phi ba khamjan hang to hadi ka thanya ka jong denya ha ka ju ka thany te hadin pede ka tangal alap nga ong ya kani tengan pha kem no phi mador ka ong lada phi pha kem ru phinam lap setia yangi bat phinam syam hiru ye ngi namar ngi tip te ha kata ka por banga penbej ya ka pede nga sedang penbej de kung we nga ong kumnu phila ban le ya kinong Meghalaya hakani karkom te ka ong namar ngila bha banle kinong Meghalaya namar kibriu jong ka Meghalaya kimpat nang bha ya ka teknologi bat kimpat long kita kibala trem ya ka teknologi bat kimpat tip bha ban tre ya ka teknologi bat ngila bantu lang ba ka teknologi system te kipai ba jong nang Meghalaya kidang bit bat kibadang kloy ban ngej bit kibadang kloy ban senia kulmar ta ka daw kaya thuru ba hadu menta kalayo tu ya kapisa na po Meghalaya hadu san peun riu peulak tengka te heden kata katkum ba kaya thu ba sibun kinong Meghalaya bakala de penbej bat sibun kibal angop bat sibun kila du nong
hadu sanpeon rupeulak kalayok rong na kini kinong Meghalaya jongi. Bat kani ka brio ka pendon kam na ka profile baka bu kum baka ai kerting yelade ka silnya sangma ka Elina Aftar bat ka sound misiting. Kani ki profile lai sautuli kamut te ka juk ka brio. Te kani ka brio hadin bakala berngem bersidik ki brio ka diman ru ban ai san hajar tengka ban penduk pendam ya ka profile. Te nga ong ya piko ki paj ba. Na kaliang jonga ubriu ba bu kerting hang kata ka jaka ha kata ka profile status jongka status screen nga ong ya pi. Pe yo pisha ngop pe yo pisha penbit. Na kaliang jonga ubadon kerting hang kata nga krensha ya pi nga klem don kata ka jingyo anong bat ngam ju invest hire hakum kata ka jat kam. Bat kato ka briu kala sim na po FB ka penon kam bakalayo kerting jonga balai nga wan sa jakman upiu ba knang ba pinnom sutu bakala. Te kum ki kun samla jong ka jela jongi kamtam upe yo pisha ngop namar kat kum ka jinglum jing tiep jonga na kata ka briu kala yo hadu unriu peulak tengka na ki ba jong ka jela tang na kadau bekiting kim nang ai kim nut ban mi sekmat balai nga mi sekmat nga kwa ba ki kun jong ka thain jongi bekin long ki ba pikir ya kane ki ben long ki ban husiar ya kane husiar bha lada ki kimi ki kpa ke yo i ya kane ka khuboru sngau bha yathu ya lagi kun na jong bat nga kwaro pin share ya kane ka khubor ha keleng ki jaka khnang ba ki pai ba jong ka jela jongi kintip bat kinang ban pikir ba kinang ban kiar na kane ka briu ka supen be pi nga ong pi om judon kum kata ka jingka mai tang san ganta phi yo de ki pheulak de ki klur kum ba pen be kane ka briu tenga ong pi ru nga uta u Benedict Selheu babu basa bu kerting hangta ka bu be ita ka Benedict Selheu ba uyo nong kata ba uyo invest na kata. Tenga ong pi ba lada jia ba pisha penbej ba pingop hadin habut pimdon hok ban lej dawana nga krensya pi ngam dei uta u leader board jongki ban ngam itu hire namar kan nega briu kat kum ka jingkam jongka ka trade professional na kata ka crypto bitcoin trader lada pi anda pila wat ya ka bidal apet ya ka profile jongka ba ka thok silnya sangma lani Elina Aftar lani sound misiting pila i baka tho apo ya kita ki hajan kadur jongka baka tho eta professional jongka te hadin bangalawat benya na katrai jongka company crypto kala ai ka jubab babiang ka ongim don jingba kli na mar kini ki briu ki de kamar bat ki briu ki balayo jing pentibit na ki wai ki kam ya ka kerteng jong company tinga ong pi perlok kata ka crypto company ru kam de ka real money kam de ka real financial kade ka just make financially loss bat ka ba pendu nong ru pi pe yo pi teli ka pala yo pi jingjar pe yo pi plut kai ka bisa jong pi ka ni ka briu tina kaliang jonga lada pi wan complain lada pi wan dawaru hakano kono ka por ngan nom pediang setia namar bale ngal abu shwa ka jing tho ngal awan na wan of SP office ru ngal awan dawa kat kum ka hok jonga te paj ba halor kani ke jing syak pendon kam bakla ka kerting jonga hapok ka FB hapok kata status screen om ya ka FB creator nre ya ka status screen jong kata ka briu ka ba bu kerting silnya sangma bar ka Elina Aftar bar ka sound misiting ya kani ka kam ngaladep ai ujor persya ya kini ya kani ka briu ya kani ka kam thok ha ka police station jong ka cleariat ngaladep bu ru ki jing tho ya ki jing ujor ki ba ya de sepang kani ka kam bat haka juga perlu ngaladep lej mi sha office jong SP superintendent of police jong ke is jantia bat ngiladep ya ngiladep ya tai seni baru holor kani kam bat ngalayo sibun ki jing mun na bat uru lalap ya ki sebut ki sekhi ke babiang ngaladep pej ya UGP account jonga bat ya ka bank statement jonga om don kanu kata ka jingwan ka pisa nabari leni na kanu ka liang like no tangga to kepisa jonga hi bangala don lupa tenga ong pi kani ka briu kan sedang penbe pi pet ka tho ru ka bu ru ka dor bisa bangi onong bat ka tho ru pi ki jing tho hajrong kata ka tho as how kemut keli kumno da phila tho how kala kan sedang no menpak misi pi kala sedang no ban kren jeli ju pi te balai nga wan kren ye pi upat ba ngasu ka jingmut jing perkhat jonga banga ong yo ka jia kumno
Bat pada yo kan ka brigo sim ka bu penban yo ka lutelut ya ki khun jong ka jela jongi. Yo kan le kino ki kam ki ba pendu nong ki ba khata ya ka long ying long sem ka ba khata ya ka than bai ka jat benriu jongi. Tenga ong ye pi ba wat ai ba kino kita ki trader ne ki bitcoin ne kita ki kin penbe pi kam judon kanu kum kata kakam. Kade ka tu tang ka cyber crime, kade ka fraud and fake, kade ka just financially loss, kata ka just lost your anything for else. Tenga ong ye pi perlok kani ka khubor nga ngai pin song thu pinom don shu don kam shu bandawa na nga kanu nga kren sha ye pi om day mga uta. Hoy ka karteng jonga ka bu Benedict Salahe tang banga kren shay kum banga kren man ne du nandu basdang ka shim na po FB kale kat kum ki teknologi jongki kile lang ba utau specialist hacker jongki te husiar kat kum ka jinge thu jongka kala isbun bat ka ongru na po India ki bun kinong tre jongka wat hapo mi khaliar ki don hadu khasan ar peungut kita kinong tre jongka ki ban penbej briu ki banang ban translate e ka ktien ka thle khnang mo phin ngop khnang bangin yang ngop lang kata kapor tang ya kan dehi ngakwa ban penti pi khublei sibun to de pikir badda husiar ba khublei sibun